Hadin khan dus nam ka jing khlan no jong we ni kim long ba ki kai tor ba pawnam jong kari khasi ba jantia ka tau ba skandal simli mantaka si ka arpoi tarik urisaw araja arpusaw kablang ka langkus nam ka ba khan diu ka jing khlan no ka ju la pli pa ba yo modur ya ka bla tai ha ka song thiet ben ther yo numar la pli do ba men ba leng do oblong u MLA jo ka mairang mar ko ju ka por chairman jo ka state planning board umat do jong ba skan ulak bandere umat uban nengkong bla tai nam nagam ta ki nong rwai ani ki kai tor jong kari khasi ba jantia yani umat latai daga kurs imli dengkat ka jer telang ru baka yeng kasam jong baskan rowels imli hakan ni kan khusnam ka bakhan riu jong jing khla no jong baskan ya don lang ru kirang ba bakin lam jong kurs imli atal don lang ru ki us im jong ka himan nong khlau sim khna jong ka himan nong khlau ki kurs imli ba kum juru kinong snong jong ka snong thit ben ther dengkat baki pat ki ba jing su i yaune urang ba laban kado hang ne bo ba scan ulong way ni kinong rai ki ba pawnam ha jong kare khasi ba jentia ular wai ne kong apo all india radio jur ula pen mi chibun ki kaset ki ulong ki jing rai ki ba kersi wi kari ba ka jaj ben riu ki jing rai ki ulong ki jing snang ki jing kraw ba dil ba ka ne ki jing la ju u ban tha ban pen mi ki jor ba ban rai ru ula yo botli ki khusnap kan thop ru ki khusnap padmashri na ka sarkar india lapan kan maru ha kan ne ka jalang ba scan ulong ru MDC ubarim ba kumjuru we ni kinong lap ika ktin ke jong ublei habaki sur jalap jong ba kumju ki jinwa jong kila kata ika bun ke mensim ke bakodor hagan ka ski ba pri yong mal ayo ru ya ka jinwa ni ka kurs imdi benter unit na ta ne ki ksiu jong ubaskan ki barwa shpang kesnang banga ika badi ke jinwa ka basna ba barwa de baskan antaliyo ya ka jing kren ru para jong baskan ikurium jong baskan kumjur os im ke mano klau panu kongsan ubak met bak lengdok Julia
batu Boliu marwai tiang Ikshan gibano Halon ingong siang Shanu gimau long Shanu gimau te Shai gipung sum Bale ibabe Shinyar ibai Banga jugan mau Badan harut nong Syarulen diklah Tingrai baju beli Kisho jem ngai-ngai Dasur kibat yang Hanga unong riwai Ku yin bai Ku yin bat yang Kan loyana Kakak kami Mariam Kai kebaki nasional dijongi berakot ya ki badang dan ki radio empat palat ya kalai teli ki radio nasional jongi hayin jongi kadon gawe ki radio kabaki habunai jun ki wan pi pan wan kitab ka kho star mare wan panhiar pan bot bat kho bat star wan yisong hapalawi jongi ban sungap ya ka jingruai jing basken ka beningkong pang ka jingruai ya ka lucy Cak kerja kesenong ketau Maria ruai baskan agar radio Maria kot kejing ruai Pek iwe Kenang ya keren siu Kan ni kakta kejing ruai kejong i Day nang ni kan Bosa pau Umi unong ruai Ukur ujaj Kun kiksi barakum ni kumbakilong Idan hangi ki basyong ha kani kabenta ka basyakmat Kun kiksi ki jonga ubale hikai ba pulang kum ni da kan kom em ba ka jing hikai ka ba kordo kum ba ulayo na ka yin ka san ka jongu kum juru lawan ban samlen na ka benta ki kun kikti ki jonga dei kata ni aingu ya ublai ubala kar khuying ilang ba ka jing em ka jongu wat la ula klan la khan riu snem man suwa Henry ka jing i ya u ka ya em jiu na merangkat ya ka kurs em di hibaro ka wai udang em hangi ha ki jing mod jing perkha ha ka donu bat ka paru ha ka jing ya dei bat pi kom ki kurs em li ka jing i ya u ka khantam ban ya ka nam ka buram ka bapaw sa ka pertay namarulong babat hok la ka itiar ko bupay ni ka ye ka sem bat kumju kum pini ya ka kor ka jongpi kani ka jaka ka de ka nong kan ti kani ka jaka ka ngi ai ka de ka nong kan ti ka jong uhi Kabaulat trace tam na kamta ka yin ka sem. But kalaway ka jongi kung kathun. Nyaya ka ni balong ka saki. Pakit pateng ya ka jing i. Bat ka jing te song halawat ka jing adi jongi bat pi ki may ka. Lem bat ka kurs imli. Bat Apo himano klaw. Naka kurs imli. Ngamla man kan mau i kan mau buram i
abang i ya yang tracy tom dong i ya yang semua mensim dong i bat ya cái chừng lăn là đi nó cái vấn ta cả cầm trong các con lỡ sự ada di kukuan lah benong kayeng jak kasam jong i lỡ sự cái lá ban khum tang tang nama balai tak jeng mun kam jong ka kam kur kalau long hadu kata andrai ngech kam bagi mi ikon yang ba skandalous ai ka jing kersan ko pura mangem sim yo sio kan ko ka jing sio andrai ni ya ka jing tre ka jing i ya ka jing kết ka jing i ya ka ne ka kam ko kum ba ka de lo ba dai ta kata kalau long ka nusa jangan hampara ban buat ya kita kenuksa ke jadi kumi bang lah leo sio ya jadi ya dan mentabal pi yang kasi kum ko kursi mle baka yang kasam jogi haga de kasi sa jinkan mau haga bade ibat ibaskan dua simle bang kwai tuan le ke bala da nga yo por ban kren nga sung ban ong tangkum ni shia snap ia ki jing ruai jong i barok kata kan le ke jing kren jong ah ka sni menta ladang ile ya kata nga trai ni i baka saudong saukun ke imlang salang nadong sedong kum ka jai ben riu ke jumi kanong ka ba chong su chong sai om kum ba ka long menta bala sia u lut barok nadong sedong namar haki jing ruai jong i akan mau ngadang kena nikong sngau tenat ye ki jing tem ki instrumen ndala kham he sasdang pei phang ya ki gentien ki badon haki jing ruai ki jong i ngadap da ka jing kimen ke bakrau ba ban yo de galan ban pli yo ni mau mot sa jing mau jong i bas ken ruas imle tangkum ba asrem duna tam malumala ngayolan ia kabangannya kendu bat bani khamnya jan bat bat ngasno ba de banong ni ba une orang ba ude wei ubak kersan lam yang anadin kem da pau khma di langsung tu bakal sah kan nak simpua tu kan ni hari ni kapua pak di mangia lo ya ke program ke jongi ya ke bagi ladat ban pembaik hari ni kasi